Kani-gadi ka Akashvani Shillong ka khubor wan pulia phi di meri nongkanti walang. Kini kilong ki mat ki bakong san jong ka khubor mata ka step. La pun no ka program sam jing kai mark liang hapading ki sipai India bat Bangladesh la ni ka Sampriti 11 menen ka sngi ha umroi. Yaselok ka menteri jong ka tanat ka koi ka kya Dr. Amperin Lingdo ba ki he jong ka Shillong Civil Hospital ban song thu iki jingnon kam ki bakong san ha ka ti hospital. Ka sarkar Meghalaya karang ap ka kai phot ka babanya la ka long ni em ka bala ban ra de ka ling sun ka bakham he hakat ling sun umroi. Ki khubor ki babanya. Ka jing ai jing kai ka mark liang hapadeng ki sipai jong artli kiri Belatip kum ka Sampriti 11 hapadeng ki India bat Bangladesh ka bala penlong ha joint training note ha umroi lapun kut no menen ka sngi. Ka jing thumu jong ka jing ai jing hikai hapadeng ki sipai jong ka India bat ki sipai jong ka Bangladesh kalong banya trei bat banya sam banya kershan kum ko ka kenhun sipai ha ka kendon chapter 7 jong ka United Nations mandate Bat nakaliang jong ka Bangladesh kle shimentada shispa nyop humut ki sipai ringkau jong ka 52nd Infantry Brigade. Nakaliang jong ka India lai shimentada shispa nyop humut ki sipai jong 15th Battalion ka Rajput Regiment bat 66th Mountain Brigade. Kini ki sipai jong kini ki arli kiri kila yo banya ajing mut markaliang ya ki jing tip bar ki jing tipit jong ki ba kila yo na ka jing shimenta jong ki bat ki wei kiri ka parthai. Kani ka jing ajing hikai market liang ka kenthop ya ka command post exercise, validation exercise, field training exercise but battle inoculation. Ha kani ka program la yo ru ban batai ya ka jing penon kam ya ki tiar ya khon ki pathamai. Kani ka jing ajing hikai ka market liang ka long shisien Shisnem ha India but shisnem ha Bangladesh. Ya ka first exercise Sampriti la penlong ha jorhat India ha usnem ka hajar khandai. Hadu asnem arhajar arfu arala ban pelong hadu sposien kum gini ki jing ajing hikai market liang hapadeng ke India bat ka Bangladesh. Ka jingelang meratip kum ka Army Commanders Conference kelas sedang ru menen ke singa New Delhi. Kani ka jing keduk ki commander sipai ringkau ke India ka baju pelong haman la ka sisien arsnem kadon ne ka thong bani phliu jing mut lang habon tli ki mat rekam ki bakong san jong ki sipai bat ban simru ki rai ki beran kam. Kajing ya keren kan ne sansngi menta ka kenti badah ka singi baningkong la penya kajing ya keren da ka video conference ka khubor bala permi da ka tanat ya dari jong ka sarkar India ka ong bagati ka kan hun ki he sipai kan se keren halor ka long ka man jong ka jing singanya ka ri bakum juru ban khmi iki jing non kam ki ba pher halor ka jing long bala khre lapa jong ka Indian Army. Ka menteri jong ka koi ka khia sarkar Meghalaya Dr. Amperin Lingdo kala le jingo e ka Shillong Civil Hospital ha ka sngini kong ban sung thu ki jing non kam ki bakong san jong ka te ka hospital kun thup ru ye ki jing te ki bran kam ha ka jingelang jong ka menteri ka koi ka khia ki he sarkar la pen sngo ye ka jing non kam ban bo ya ki jing te ki be de ka koi ka khia ha ka be de ba kani la batharu ya ki barikor bakin pen khre ki project report na ka ban ta ban pen bhashu shu ya ki jing te sarkar ha ka te ka hospital. Hakani ka jing lang la yo ro banya kren ya ki ka tu ni ka jing e ba ka hospital ka kendu kum ka jing pensange no iginong tre contractual emergency staff category jong ka dialysis unit ka operation theater unit but blood bank unit hakawai par ka liang ka jing kren medical superintendent but surgeon superintendent la sngo thu bala pensko ki jing non kam bakar ki ya ka jing don jong ka nurse hostel facilities kan thupru ya ka jing penhe ya ka trauma center bat ka ICU ban pen biang ya ka jing non kam jong ka te ka hospital ha ka bai dei bat kini ki jing non kam ki bakar ki jong ka hospital ka Dr. Amperin Lingdo kala ong ba ka sarkar ka nyele kat bala ban pen biang ya kini ki jing non kam Menteri ki kambari ke sarkar India Dr. S. Jaishankar ula penyat lang ya ke dorbar ka bakat prajong ke India Vietnam Joint Commission ka long ha Hanoi menen ke sngi rengkat menteri bari ka sarkar Vietnam uboi Thani Son kaladon ka jing kran halor ka jing tri lang ha ka liang ka san perthai ki kam ya dari ka khai pateng ka jing singan he kilinti duriau ki kam an ka puli puthi bar ka jing pen khlan ki kor ki bor kat kum ki jing start ka juk menta Haka karuak khubor ling baka social media Dr. S. Jaishankar ulapan pau ya kajing su scam ba kajing ade preng ke India but Vietnam kan long ka scam but an sanang pan klan shu haki por ki banwan
Kum kajing penteri kami ke hukum balapan mi dak High Court jong kami Meghalaya ke Deputy Commissioner East Khasi Hills District kong RM Kurba kalam mana ban berpat hari kinu ki jaklia syapung yam lani kinu ki nur ki balam lenti syapung yam. La man pen kan mawang ni bakal dan kajing sengap bisyara ke Meghalaya High Court halor kajing ujor ke bedai kajing penjaklia ya kapung yam. Kini ke kubur kawan sepi nak Akashvani Shillong. Kasorkar Meghalaya karang up ya kakai pot ke babanya la ka long ni em ke bala menon ra de ka lingsun ke bakam he ha ka lingsun umroi. Menteri Ketna Transport jang kasorkar Meghalaya ubasnya bahalang dharu ong baka kanhuan ke bakmi e ketika kam ke lapan port arbanai na kasorkar haswa bakan ai ka kai pot ke babanya. Kasorkar kan sa shime ke rai andala yo aswai ka kai pot na ketika kanhuan. Menteri laban rap syusyu dah kaba ong ba ka sorkar ka angnut dan penyo dah ka lingsun ka bakam he ha umroi malada kani ka kat lingsun kampat biang ban bu ka lingsun he ka sorkar kan seperkat thamai kumnu ban pli ya ketika lat ka badan kam. Menteri Rama ka Meghalaya konar ke sang mamen ni ka singu lali jingo hi daladi ya ka jaka ha ka ba ka ladan ka jingplu ding ka bajur dang shen ha khandai lat. Lasandan lang ya Menteri Rang Badu Chief Secretary ba DP Walang, Director General of Police LR Bishnoi berkiwi ki sorkar. Ha kajing pulu ding ha polis bazar mensing sajan hadu arpsau kenta kala shim ka por man penlip ya ketika ding. Hadin kajing let kemi ya ketika jaka Menteri Rang Ba ula syong ya keren bagi officer Rang Ba ula betha eki bakin ai ka kaipot ka babnya halor kajing pulu ding ka bla shimru ya ka we kajing embryo. Labat haru eki ben wat eki daw tenrai ki belai lam syakat eki jing plu hadu banda ingkong lun. Menteri Rang Ba lapan pau ya kajing sengau kia mensiem rengkat beki long ying lo sembaro ki belamat ya kata eki jing lanan. Office rekam jong Khari and Village Industries Commission ke VIC Meghalaya da kajing trilang baka Shillong Commerce College min ka singi kalapan long ya ka program IG hikai ka bekerpang na ka pentai ki samla pudi jong ka college halor ka mat pedeng Khadi for Nation, Khadi for Fashion. Haba ajing kiran ki samla puli u State Director jong ka KVIC Shillong u Malni Ram ula ong baka State Office jong ka Khadi and Village Industries Commission ka don ni ka jing thumu ka bekerpang ban pli shibun ki lat klenti na ka banta ki pat ba ha ki tingkong yeng ki jong ki khanang manlan na ka jing kam na la ki jong ki Shillong ki thau ban wan sha ki jakasar. Unang ilang nang bajo kasing Congress Rahul Gandhi ula poi ha isolment ning kasngi ha ka jingwan ka ba arsingi jung usha ka jila Mizoram ka bal Daipur banjiet economic ma thamai sha ka yeng darbar thau anjong ka jila Rahul Gandhi ula wan sha Mizoram banwan ai jing ka sha ni ki katong jong kasing Congress ki ba yakun ha ka ni election unsa ya na la tanmari Sharaj Bhavan ban ai jing kiran ha ka wei ke chaka ka badan hajan ka yeng jaulat ka Mizoram. Hakawai na ke jingpin nam yala ka sapruai ba kaput katem. Uchegem durama arplay sem kerta wana ka than rilom garo ulayo ekanam ladu haka Prime Music Incubation Program jonga Meghalaya ka pla penlong hamadan asanang ha rongram min haka khat sautrik urisau. Haka te kirin san pin nam la sakhi ka jingon ne shimata jong khat prang ngut ki kaitor ba kan hon nong put nong tem ki ba kan sai ne ki jaka ki ba phera jong rilom garo. Barok hat pratli ki ken huan ki layo por hundu banai ban pinbit pinbiang mat penjana ya la ka jong ka sapruai ba kaput katem ha barok ki ladon hundu pusan hu kinong shimenta bala phya ha ki khat pratli ki ken huan badan ru ki bala ruai marwei shimen ka program kala long ka ba shongshit bha ha ka bala pensngau ha ka wei ka san ya ki jingruai bala thau hi ringkat ba ka jing pinbit pinbiang hi diladi ya barok ki surjing tem Katu kini ka kubur kelakut bakalawan shpi na ka Akashvani Shillong. Sa shipor kata haka por prabaji nginya sok bagai dali station na ka banta ka kubur haka ketin Hindi ban penbut da ka kubur pareng haka por pra ka san minit. Bat haka por prashteng ngiran pai biang syakan ka station haka ba pinya sngau sai ka kubur na ka than chatai lam mingi. Kani gadi ka Akashvani Shillong sngau bhava na mantai ki kubur na Delhi.
नमस्कार।